blei ya pi wei pe wei ha kane ka si ngin pteng ya ke jing kra bible but ngin pet ya ki khot ha ka bible ki ba kedeu ya ke jing don lupa jung jisu shwa ba unwan long do long snam ha ka pertei but ki don ki ni ki de khot ki ba ka bible ba ngishim ban bangin yo jing tip barin kedau ba o ki kedau sisa ya ke jing don lupa tane pre-existence yang pre-existence apareng kemudian ke jing don lupa shwa ba unwan saka pertei which was jing wan jung jisu ta ka wei na kini khot bible ni la ban pet tane ka city saki hebrew ka nong ka ba ni kong khot ar ni pule kong khot ka ba ar pat lai ka tho kum ne khadu khadwai ha kane ke juk ula kran hangi da ukhun la jong yawa ula thung nong yo pateng ya ki ai baro bada u ula thau ya ka perthei Uneu khun ulong ka jing phalang jong ka bura mukpa ka dor jong ka jing long blei jong mukpa baru Christian bat u penrenti ya ki ai baro da ka tien don bor jong u ndaw la pun khu jing ina ka pop la shang ha ka mon jong ka bura blei happening kumta ngi asngeu khadu khadwai ha ka na ge juk la kran hangi da khun la jong ya ba ula thung no ya pateng ya ki baro bat da u ula thao ya ka perthei wat da u jisu la thao ya ka perthei kemod nadu bandang sedang rengka bat bele kupang jisu ula la don om dei ba ula don tang da lawan ku briu shabang wan long ku briu Jisu ula la dan nanta haka long ko bakhat wei kene gejuk ka sichi siki bru long ko bakhat wei rekat kabalai ipule da ka jinge ni i baya ki perthei la thau da ka tin ublei bat ki e ki bayo i ki lawan da ki bom yo i ya ki perthei la thau da ka tin ublei kene ka pen i ba jisu udei sisa kata ka tin ku jong blei da ka ba ublei ula thau ya ka perthei barok ka wei nata gospel ka kum ya anisru ngichem ya kane ke jing ong jong ke jing don jong jisu pre-existence jong jisu ngi pet haka wangi pule ya ka gospel ka kum ya anis kalau ka paning kong ya anis apostol utha ya kane ke jing long jing don pa jong jisu ka de khat bo khat san tho no ka tho kum ne ya anis ulai yang saki ya u da ka baperta dei sapang une bangala ong wat hadin jonga uwan hadin jonga re kham khrau banenga nama uladon shwa ben khayanga pen u yo anis paru jisu ya u yo anis la seng la pun ya u lai benai shwa ya u jisu ndala khaya u yo anis bade unong pen baptis lai benai hadin sakha ya u jisu tangba hangne la tho ye ka ba u yo anis no pen baptis ula tho ula kren uong ula don shwa ben khayanga ini ke jing kedeu jung ke jing don jung jisu na du khamen shwa ka khat ka ba lai phau ka ong Dei ya une bangalai tu mun banga ong wei briu un sawan hadin junga
re ulong kham krau banyenga nama lo don shwa ben khayenga arsin keju kejingkren la tho hakane kala nong ko bani kong jong ka gospel kat kum ya anis ha ka la nong ko ba praru ke ba yasrim ya kane kejing ong jong kejing don rupa jong jisu shwa ba ngwan long breu pra de khat san pu pra tho kum ni Sisa ong happy shwa ben khai yo Abraham ngalong shwa ben khai yo Abraham ngalong ti kumne la sakhi lupa ala ha ka jutang ba thmai hi ya ka jing don jong jisu ha shwa ba unwan kum breu ha ka lenong ko ba khatniau ru jong gospel kum Johannes thokum ne te menta kret khat ka basan te menta ko pa to pendon buram yanga takaju ka buram ka ba ngadon bat me shwa ben thau ya ka parthe te u jisu hang ne apar bu duai ne ka banta jeng iwe pai we hauble ukpa hang ne ngisem nikinikitin ba jisu ladon shwa be en thau ya ka parthe jisu ladon shwa be thau ya parthe tika jutang bo thamai namar kata kapan pau ba ublei ulaseng ulabu ya ka jing thau lengba jong kata ka bor jing thau jong kaktin bom cukut jong ublei ubalong ukun jong ublei ibang siam meni ngabar kuleru ha ka gospel kum Yohanes kala nong ko ban kong dekat di way du lai longba jong u longba jong jisu baro ki jing thau ba ki ja jing thau ba per kila wan but kilami but jing tho la dai ni pule ya sakwe pa ke jing tho la ka sithi Paulus kal nong ka ba ning kong khat dru khat niau tho kum ne la thau ha u ya ki bara la thau ha u jisu ya ki bara ki ba beneng bara kandel ya ki ba yu bat ki bom yu la da dei ki ket ne ki long krau ki bor sanshar ne ki bor ya ki bara la thau da u bat ha u ma u long shwa ya ki bara ki badan si hang ne Paulus apostol usaki ya kane ha u ki bara ki ne lang ka wei te kane mau ulalong shua ya ki baro ki badan te wat shua ba ki berkhoi kindon ujisu ulala don na gospel na kasiti sha ki kolose long iwe de khat khandriu bat khat nyau nata ha ka senten ke ban kong jong ka lamprang jong ka gospel jong Yohanes apostol ka jing tho ha ka Greek ka sedang ha ki ju kurukom kum kata ka ba ka Bible Hebrew kala sedang pada kene ka gospel Yohanes iwe isyang yakiktin ha basdang but Malashim haka Greek ru umdan kebang yang haka pareng yang in the beginning kaktin the kamdan ha Hebrew but haka Bible Greek di nama kata kombat habasdang in beginning hakasi ngiton habasdang kapertei kaktin kalala don Pagkuni kita kecing sedang jom kene ka lamprang
jong kene kalang perang jong kene ke jing sedang ti kumba ka jin tho ya ka Bible hak tin Greek ya jing tho ya ka kitab Genesis kiktin ko ni kong jong ka gospel jong Yohanes ha ka to ka lamprang ka sedang kanir ka sedang klem don ka to ka artikel D dan ka hakasi ti ka Greek ini ke NRK kemudian ha ka sedang in beginning ini ke ju ka sedang ha ka lamprang jong ka kitab Genesis haktin Greek turu kamdon ha ka sedang ni in the beginning don't be in beginning ha sedang ha ka spasnem ke balai origin jong ka Alexandria balong we nai ki khali ki ba la burom ha ki school theology jong ki Kristan Alexandria Egypt rotho ye ke ke ba don ha ba sedang jong ki baro like no utrai jongi bat unong pen im jong paro Jesus Christ ukun prasingi ane ukun ningkong jong man la ki jajin tau hakane ke jing sedang nomor kata kamut ha kaktin jong ublay ula tau ya ka beneng bet ka kendau kumba evangelist lene apostol Yohanes ula ong ha ka sedang jong gospel jong kene ke ba origin origin upernkam ya kaktin ukun ningkong lene kun prasingi ha kata karukom ban ong ba ulong ubanikong ha kakerdan siam laong ba Jisu ulong ujin tau uba thumai ya uba la tau kene keba la wanra da kitu kinong hikai bakla bad ki batai baklaru ya ke ba siam panla pule mene haka siti jong Paulus ya kinong Kolose kalong wenikong ka khat ka khatsan di basing tu ya kini de ibn pule ya gospel ko Yohanes long ko banikong khat iwe ha khatsan ko juro ki khat khandai A but B khandai A but B khandai A but B ko kumno kaktin klalong ka jing sai basisa jing sai ko wan sa ka perthei pat ka jing sai ka pen sai ki briu baro patang ni ke ba ni siam hang ne ni yong Jisu ulong kaktin ulong ra ka jing im de sakwe pat ka jing laban ai ka teng yo Jisu ulong ka jing sai wong ha ka ni ka khot ko khandai jong ka nong ko ba ni kong jong gospel ko Yohanes ka ni ka ba ong kaktin klalong ka jing sai ba sisa ka jing sai ka wan si ka perthei to ka Jisuru ulong ka jing sai to ulong kaktin ulong ka jing im ulong ka jing sai Jesus is the light Jisu pen itu ilade kum ka jing sai ha ka jing kawai ying trap the Feast of Tabernacles ha ka snem ka ba khatu jong ka jing ya lap pai ba ka jong ti siam tu pule ha ka lenong ka ba fra gospel Yohanes long ka ba fra tu khat ka ba khat ar hang tu ikan mau bagi pule bor ya kane fra khat ar ka ba ong ngalong ka jing sai jong ka perthei jar bu jenga unum ya dum unyo ya ka jing sai jong ka jing im ti kane ka wepat ka ba thau ya ki kerdan jing
jing thao jong ublei ya ka pertei mariang pada ki bar khoi ki bedan haki te kum ka jing sai jong ka pertei ujisu udan ya kabor kaba kane ka jing sai kala bancok te kane ngila ban sem ya ka jing ya dei ka Anakani ka Ioannis pra kadar kadar jinga dei bat Genesis iwe sao tu san. Dia ka New Jerusalem Bible ka pule kumne la dai pule yakane ka radon ka jingdum halo kilhu radon ka jingdum halo kilhu ikmang syam ha Genesis iwe a Patka kompen kela keba khamba kalong kaladon ke jingdum halor ki liulong halor ka liulong kadi ha ka Hebrew ki ong ka tehom pat ka Greek ki ong ka abyssos pareng ke klalong abyss na kan ka tien kebalong ka lhu ka bom don try Pompoi try sino jong kani ke nyamra but let's say kalong kasi benta jong kani ka sawangkal ni ka pertei mariang wa ka balong persa ya ka jing laban tau ya ka jing kenjang jong ki pineng kini la musia maka Angkor Bible Dictionary tu jisu ulong ka jing sai jong ka pertei but ula job ya ka jingdum jong ka pop wong jingdum kadek jingdum namar jong ka pop di ha Genesis long iwe de khot sau bat san ka jing sai kala job ya ka jingdum jisu ulong ka jing bha bat ka jingdon jong ka hok ka sot ka jing bha jong ka pen pau ya kum kecing sai ya uba omla ban set up daka por jong kecing dum handrei kani kanang yeyeng rasong kecing sai kai nang yeng rasong kai jaka jong por jong kecing dum te kuntu insai kren insai peteng biang sepang kani ka jingkre ya ka Bible ting ngit ya kermen ka yarap kane larang ai khinja dru ban nangam jeliu sya ka tin joble ting se kendu biang se sien pat enjaro ya try Jesus Christ jinam la jinam amen akta pa berkun sim akui amen